Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hadien ka jinglait tuh jong ka video jong ka phlim Shano ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, hynnin ka sngi ka 1 tarik u Jylliew, ka Kong Diana Khyriem kaba la shim ïa ka bynta kum ka Puran ha kane ka phlim ka la wan ïakynduh kyrpang ïa ki nongthoh khubor ha Shillong Press Club ban pynshai ha kaba ïadei bad ka jinglait tuh jong ka video ka la pynsaphriang lyngba ka WhatsApp. Na ka liang ka director jong kane ka phlim Shano, ka Kong L Kharsati, ka la pynpaw ba ka Kong Diana Khyriem kaba ak ha kane ka phlim kam dei satia ka briew kaba don ïa ka jinglong kumba ka la ak ha kane ka phlim, hynrei ka dei tang ka rukom ak ba la bthah ïa ka ban leh ha kane ka phlim. Kane ka director ka la kyrpad ïa ki paidbah ba kin ym shim bakla ïa ka rukom ak jong kane ka Puran ha kane ka phlim, namar kam ïadon bynta ei ei hapdeng ka rukom ak ha ka phlim bad ha ka jingim ba shisha jong ka. Khlem mut ïa kaei kaei, hooid ngi shoot ïa kane ka phlim. Ngi shoot ïa kane ka phlim kumba shoot lem kiwei kiwei ïa ka phlim mo. Te ka long kumta. Te kaei kaba khyndiat kaba nga sngewsih naduh nyngkong hi ruh, wat na kane ka local film production ruh, kaba i, ha? Local film promotion. Oh, local film promotion, no? I kum ong production. Te da dep nangta kata ruh ka dei ka kind of group hapoh ka WhatsApp. Kata ka dei ba i da plie da i Kong Lucky hi, D Kharsati. Te ha kane ka phlim Shano ruh, i dei ma i hi i director. I lok jong i, i dei i actor, ba dei camera, i dei i khun jong i, i Gary. Te kumjuh hi ruh nga tharai ïa ka editing ruh phi ïa i ma phi ïa Gary, ka long kumta. Te nadep nangta, kaei kaba nga sngewsih ka long noh kumne. Ïa kato ka phlim ha jingshisha ngi la dep. Ngi la dep ïa ka phlim complete. Ngi la dep. Te hadien nangto pat, kawei ka long ba nga ïoh ïa ka phone call na i kong, na i bah kumta hi, na i kong na i bah, baroh lut na kong. Te ka long kumta. Ïa ong peit shane Diana, according to kane ka generation kaba mynta, khyndiat ngi dei ban don ka scene, ong ni hooid ma kong. Ong hooid. Namar nga ong ba, peit ka phlim Khyndai Lad ruh ka don, te nangta ka Pynngop ruh ka don. Te nga ong to, te nga tip hi ruh ba ka scene hangne hapoh Shillong ka jong ngi kam pat dei hi ruh kata ka scene kumba long ki scene jong kiwei ki phlim Hindi kiba shabar. I scene jong ngi i lah ban ïakdup. I jan ruh, i ba ngin phong ruh, kumba ki lah ban long tang kum ki mini skirts, expose tang nangne, khyndiat nangne, kata ka long kumta. Ngi ju tip hi ngi ruh ki actress shisien ba la ong, teng teng ki director ki ong, peit mo, ha kane ka phlim ka ju don kane ka jingshad, kum jingshad ka dei ban hap jingshad, sexy mo, kum shu ong hangne mo, actor actress long kumta. Te ngi la ïa sngewthuh hi, kumno ban shad, actor actress la ïa shad sexy mo, ka long kumta. Hynrei kam palat pat de, namar ka shane ka long kumta. Te khyndiat pat la dep nangta, te i kong Lucky, i la ong kumta hi ruh, i ong ba, to, ngin ïaleh ïa kata ka scene khyndiat. Te nga ruh nga khlem kyntait, namar nga sngewthuh ïa according to the generation, plus nangta ha kato ka phlim lei kam don kaei kaei ruh, ïa kata, te ban don tang ita. Te nga ong ba to, it's okay. Te ha kata ka scene ruh, la dep pynbeit hi ruh da kaba ong ba, namar kum ine i khraw ruh, ha kato ka phlim i long kum Along tama ngi ha tu film ngi don ki gang kiba shoh ruh ma kong mo. Ki don ki gang kiba ngi shu sngewbha. Bad ruh kumjuh kaei kaba nga sngewsih thik kumba nga don ïa ka jingmut nga ong ko kong to stop noh. Stop noh. Bad plus sa kawei pat ka dei ka duty jong ki director, ki producer, ki editor ba shuwa ba kin pyllait ïa kaei kaei baroh ki dei ban khmih, ki dei ban khmih bha ïa kata. Namar ïoh lehse namar khamtam at least to. Namar kam dei hi ruh. Hooid i kong ïong, phi dei ban leh ïa ka scene, kumta kumta. Nga kham ong ïa, ong to. Bad sa kawei ka dei ka jinglong jong ngi ki actress, ki actor, haba ki la ong leh kumta ngi leh beit. Ha ka por ba ngi ngi leh, ngi la leh beit, ki la ong action te ngi la leh beit. Ki la ring beit kato ka video to ki la ring. Te ynda ki la ring to, kam ïahap hi ruh ïa ngi ban kat haduh ba ngin ong ngi to ka long kumno, ka long kumno, ka long kumno. Tangba pat la kata ha ka por ba nga leh ïa kato ka video, nga kren hi ïa i Gary. Oh, i Gary. Namar nga ïa kine nga ïa long sngewtynnat mo, ha kata ka jingtrei kam ngi dei long paralok ruh artat. I Gary nga ong peit shane nga ong ïa kane ka rukom leh nga kumne nga ong. Peit mo ïoh ka i long khlem akor ïa to ni nai phi mo nga ong kumta. Ha, nai phi mo. Te na Gary nga ong kumta. Ka jingshoot, yes. Go on, namar ka shoot, namar ba ngim ïohi te. Lada dei ban kum ki film Hindi, ban kiba la biang ki ter ki ter ki la buh artat bad kaei trai ïoh lehse ngi la lah ban ngin check hangto. Hynrei ngi ap ïa kaei kaba ki leh ki director, tangba ha shuwa ba kum kito pat, at least ki dei ban kynjoh ka ktien shi kyntien. Ka pyrthei WhatsApp mynta, send through WhatsApp jong nga. Ngan peit, lada kam i long kumne kumtei, lane lada dei kaba ngin ïa pynbeit bad i ruh, to ngin ïa pynbeit. Kumba ngi ïa pynbeit mynne ka sngi ban ot ïa kito kito. Tharai bad i kong ruh, lada jin ba i leh shisha ïa kaei kaei, katto katne ïa kaei kaei baroh khoit, nga tharai ka jin ba ka la ïaid beit, kam lei lei re. Ka long kumta te. Namar ki bun te ki idol kiba ngi ïa shoot ïa kato. Ngi plie na kato, ngi ot noh ïa kato khyndiat, long noh kato, long noh kato. Ka long kumta. Te kata hi kaba pynsngewsih ïa nga mynta ka long ba ha ki paidbah mynta ym don ba shim shuh ïa nga ruh ba ka dei ka film. Kata. Te ha katu ka sngi kaba ki shoot ïa kane ka film, ma nga hi ba phone ïa Daina, nga batai ma nga ki scene baroh, ma i la beit ïoh hoi to kong ine to. Ha katu ka sngi ba dang namar ba i shitom i mei ngam ïoh ba ngan leit, tu don phone. Te nga la shah ïa ki, la i sngewthuh kine ruh la tip, te ruh la tip, te ngam don problem shuh lada ki leit tang ma ki to. Da hadien nangta, da ki la wanrah ïa ka, ïa u, nga la kylli ïa u khun. Nga ong ha ka por ba phi la dep ban shoot, phi ïa peit ne em ïa katu ka clip hapoh camera bad ki artist. Mar shu dep shoot, phi ïa peit. Halor sa ka kong. Kawei ka kong. Te man ba kawei pa kawei ka scene, each and every, ym dei ka scene ruh, each and every shot, mar shu dep shoot, barabor ngi ïa mareh sha ka camera ba ngin peit ïa katu ka scene kaba ngi la, ïa katu ka shot kaba ngi la dep shoot. Te nga kylli nga ong, ha katu ka por phi la dep shoot don ei ei, ong em, don ei ei, em, ong to shu peit kumta, shu peit kumta. To. Ka biang, te nangta ngi la ïa thep, ngi la ïa edit. Te nga pat de, nga sngew ba i Daina i la long willing ban leh ïa katu ka scene. Ka jingsngew jong nga kata mo, lehse ka ktah ïa i, mo, sorry, sorry ïa kata. Okay, mo. Te ngam poi pyrkhat ba kan ktah ïa i. Namar ba i la long willing ban leh ïa katu ka scene. Te ngi la dep ka kata ka shooting, te ngi la leh ka editing. Te nga i ba ka la i biang, te nga ong ïa u khun, nga ong to, send noh shuwa ïa nga ïa katu ka video. Namar kata ka sngi pat de ba u leh ïa kata ka editing nga don sha Guwahati. Nga leit sumar ïa i mei. Te u send ïa nga ha ka WhatsApp. Te nga da peit, ong ni ka la biang. Namar nga la ïohi lut ïa ki clip baroh. Ki clip baroh nga la dep ïohi. Te ong ka biang hi kane ruh. Ong kam da dei ïa kata ka scene ba haduh katta katta kaba ym nud shuh ba ngin ïa peit mo. Te tang ba nga ha ka mind jong nga ba da kam clip ba kan hurt ïa i. Nga khlem, ngam don hi kata ka jingmut ruh ba ngan ong ba ngan thad burom ïa i, ba ngan thad ïa ka longryngem jong i. Ka jingmut jong nga ka long beit thik ïa katu ka, ïa ka story jong ka film ba kan ïaid. Te hadien kata, te nga ong to ka la biang. Te u ong te leh kumno mei, ong ap shuwa katu, ong nai pat leh ei, ngan send shuwa, ngan buh shuwa tang hapoh ka group. Nga ong tang namar katu ka group, ki don producer, ki director, ki technician ha katu ka group. Te nga send hangtu namar ba balei nga kwah ïa ka feedback jong kiwei ruh. Hangtu ngi ïa share, da ka long kumne, da ka long kumtai. Da nga la share ïa katu hapoh ka group, kim don ka jingcomplain, kim tai shu ong ba, oh, hot scene, kim, kito ki comments jong ki. Te ngam sngew ei ei, hadien i phone ïa i Daina ïa nga. Ong kong phi la thad ïa ka, phi la leh kumta, balei phim kynjoh ktien. Nga pat de ngam sngew don kata ka jingdonkam ka jong ngi kum ki director, ki producer, ba ngi hap khot ïa ki artist ban ong kano ka scene ban buh, bad kano ka scene ban weng. Namar ba shisien ba ngi la dep shoot ïa ka scene, phi la long willing, and hadien phi la dep shoot ruh, phi la dep peit ha ka camera, te kam dei shuh ka duty jong phi ban decide which scene to keep and which scene to throw. Ka la dei ka duty jong ngi ki director bad ki editor, ba ngi jied ïa ki scene kiba long ban buh. Te nga khlem shim ban ong ba ngan peit thik tang ïa ki scene jong Daina. La whole scene, ka jong ka scene kumba 2 minit, kumba 2 minit ka don katu ka scene. Te dei ha katu ka video ka don tang khyndiat. Te nga pat de namar balei ba ngi la pynlait shibun ki video jong kane ka film. Ki jingrwai ngi pynlait, mynta ngi dang mut ban ong ban pynlait ha YouTube sa ïa ka fight, sa ïa ki fight scene jong ka film. Te nga ngi pynlait ïa kito khyndiat khyndiat ba long ba ngin pynktik ïa ki paidbah. Nga khlem shim mut ba ngan ong ba ngan thad ïa ka longryngem jong i Kong Daina. Namar ba lada phin shim ha kata ka dur ruh ka bym lah long. Namar ba ha ka por ba shoot ym dei ba tang kine arngut ki don hangto. Ha katu ka kamra. Cameraman ruh. Te des, ngan kren da kaba shai, khamtam ïa ki paidbah, lada ïoh, ki don ka jingsngewthuh bakla kein. Ba haba ngi shoot ïa ka film, lada ka don kano kano ka scene ruh, ym dei ba tang kito ki arngut kiba don ha katu ka kamra. Ngi ïa bun. Te kam don kaei kaei ka kam kaba ngi leh shalyndet, kaba bym ïohi. Te kwah ban shai ïa kata. Bad hooid, bad mar shu ong i Daina ïa nga kong ba phi la leh kumta kumta te phi ong ïa nga delete noh, nga delete noh. Shisien nga delete noh ka group. Te nga, ïa kata ka jingdelete jong nga, nga la delete. Te mynnin ruh nga la send sa ka message ruh ha ka group ba lada sngewbha, lada don mano mano ba dang don ïa katu ka video ruh sngewbha, sangeh, wat nym spread shuh ïa katu ka video. Nga da kyrpad ïa ki ha ka group WhatsApp. Te nga khlem shym leh donbor hi ruh. Hadien kata i Daina i ong kong ngan wan peit sha ïing mo, nga ong to. Kano ka scene ban buh, kano ka scene ban bret, i ong ba ngin ïa peit lang, nga ong to. Te i wan, te mynnin de i la wan, i ong ïa nga kong kata wat nym buh shuh, ong to, ma ngin ym buh shuh ïa kata. U editor, ha khmat u editor hi, i ong ba ngin ym buh shuh kata, te nga ong to, ngin ym buh shuh. Nga long willing ba ngan leh kumta ruh. Te ngam don ei ei na ka liang jong nga. Nga shu ong beit, nga shu kyrpad rit ïa ki paidbah mynta ba sngewbha, wat nym shim da kumne da kumta ïa katu ka scene. Namar kam dei ka scene kaba ngi leh khlem akor, hynrei ka dei ka jingdawa jong ka script, ka jingdawa jong ka film, ngim banse ba ngin leh kumta. Bad wat nym pyrkhat ruh ba i Kong Daina i long ha kata ka dur ha ka jingim, ka jingman, ka jinglong jong i, hynrei ka dei tang ha ka film, tang ha ka screen. Hadien katu kam don ei ei shuh. Te nga shu kwah ban pynshai tang kata, wat kyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha kito kiba don ïa katu ka video ruh sngewbha ban ïa delete noh. Jingtieng ka jingsyier namar ba kane kam dei shuh kaba tang ha ita i film production, ita i local film mo, ba ong i kong, ba tang ki para actor, actress ne, ki director, kiei kiei kumta. Ban jin da dei tang kito lei lei wat naduh kato ka por mar syn ïohi kato ka video kaba nga ong i kong. Bad khlem pep shisha, nga khlem poi pyrkhat ei ei ba ka dei shisha sbak kum ma nga nga mut nga ong ko kong kumne te kong ym long. Mynta mynta nga. Te da mynta pat haba nga ïohsngew kata ka jingspread kaba la shaba palat. Te na ka bynta ka jingim jong la jong, na bynta ka jingim jong ki khun, na bynta ka jingim jong ka ïing ka sem baroh khoit ithuh ïa phi. Ryngkat bad ka jingtieng. Man sha nga leit buh ïa kata ka FIR nalor ba ngam tip ka meaning FIR, mynta nga leit ai FIR ngan thoh kumno kumno. Nga shu leit nga leit namar nga ong ïoh lehse kan ïoh kan nang don kaei kaei shuh shuh nadien na ngi. Plus nangta ha ka jingbieit jong nga lei ong trai da leit hapoh ki police station ei ong trai ïoh ki lah ba kin stop noh ba kin ban lait ban spread. Kata ka dei ka jingpyrkhat bieit jong nga lei ngam tip re ki lah ne kim lah ngam tip ïa kata nga leit da ka leit ïa kata. Namar nga tieng ïoh ka nang don ei ei shuh shuh kaba shadien. Namar wat da mynta ka la don katne. Te kumjuh ruh ta kein nga pyrkhat nga kwah ban kren ïa ki paidbah kiei baroh khoit. Kum mynta ngi la ïakren lang ryngkat hangne bad i director jong kane ka film. Ym dei kumba ïoh don phi don kano kano ka jingmut kaba sniew. Kane kaei kaei kumba long lem kino kino kiba jia ha kaba ïadei shisha ei ngam tip ïa kata mo. Te hynrei mynta kane ka dei tang ka film. Te plus nangta ruh kawei ruh ka long ba i la pyllait i Kong Lucky ïa katu. Ha tang hapoh ka local film. Hynrei nga la dep wan ïa i ba ïoh ka poi shuh shuh kaba kham khraw. Te shisha mynta khlem pep i tang hapdeng shi sngi ka ar sngi ka la poi shisha sha kaba khraw. Te haduh ma nga kum mynta ma nga ngan ïaid ka lynti ka syngkien ei nga sngew kumba baroh baroh kin peit lut ïa nga. Kata ka dei kawei. Te kyrpad ruh ba to ïa sngewthuh lem ba ngam dei kaba sniew kaba ei ei baroh. Te tang kata hi.